Insiu nomor lai spa sapulai. Lai spa sapulai. Hakakatang ukpa bodokon baraman sem Bakhuid. Amen. Kajung e jung trai jung e Jesus Christ bat kajung e jong oblay lembat kajung slog jong men sem Bakhuid kindon rainkat bat pi baro. Yang ngu oblay nagbanta kane kasngi kamtame kane gapor kane khlemat kabaul ai hangi kamtame kajung khot kajung bangin wan shu ban simanta ha kane kajung maya kabakrau ni haban pan kan mau yalade man kapor ko han men ko para habang iwan akhmadu blai ni haban pan khoj ni haban pan subai yalade den mata kadau token da kajung snusi bat kajung koslai la ke jong kajung dona breu yala ke jong ki pop ki sang kajungi ngindam ngu ka kle kajungi khmat kajungu ngin pan map nak banta kene barakhoj khnang botrai un map no khnang botrai no weng no ya kene kijing dona jungi badun priang ya kene kijing terwa ki bangi terwa hakmat jungu khamtame ha kene kamas ke Bakhuid te kumta da kijing susu ya lake jong ki pop ngin phais u da ka bang ya duai lang nga phla au lei badan bor barok pada api kohanan kepara ikam pada kejeng leklet dai kejeng lek pala junga dai kejeng lek pala junga dai kejeng lek pala bakrawe junga namar kata ngekerpani kamaria Bakhuid kabai sa kate soti ya kya ngal berkir khoj pada api kohanan kepara banduai nak banta junga how try play jungi Ublay badan bor baro unis na yangi madalam apigi pop jungi unia lamingi sha kaching bom chukut. Amen. Who try to ease an Go try to ease an Go try to ease an Go try to ease an Cristo isene, oh Cristo isene, oh Cristo isene, oh Cristo isene, oh try to isene, oh try to isene, oh try to isene. Try to listen, Burom oblation strong, but I can no change soon. I keep a real barrow, but come on, Mama. Yeah, yeah, royally, in a baggy
nginia duai hakane kamas Bakhuid giduai kerpang nak benta kini kijing tmu nak benta ke ingasam jong ikong Victoria Dakar kamtame nak benta ki kun ki kse gujungki bakini barbor gujung koi gujung kia hakane kamer bat kamansem giduai nak benta I Juban Cliff khar berengar badan apa yang gujung pang gujung sutom giduai bablay track and rad un Taïew in yo gujung koi gujung kia kumjur ngiyo ngiduai nak benta I Preska Solang bama iru nyo gejing koi gejing kia kabapura ngiduai ru nak benta kemansem balaklat no jong I use biar rantong ngiduai boblay track and rad un map no ya kilat kilat kitam gidona gejing I ba ilale kat bai nak yem hagan ek perthei ai boblay track and rad un nyeu un theu ya kita ki kam ki babaha ka bai le na yem bana ai I gejing jutai bom jukut Koblay me uba daw Apostol Ïoanis Bakhuid me lapli hangi ya ki knyum jong kaktin jong me to ai ngi kerpat baya kata kaba ula pen bena janai bangin yo sngew ngin la ban pediang da ka jing champang kabashai daw tra jing Jesu Christ ukun jong me uba imad basan sha rainkat bat me ha ka jing along ka way jong man sem Bakhuid Ublay junam la junam. Amen. Kajing pulih bankong. Kajing pulih naga sithi bankong Ïoanis. Ko iya kata kabala long nado mendang ngkong ya kaba ngila yok sngew. Ya kaba ngila yo I dalaki kman ya kaba ngila kmi sinya bat ngila yo tuat dalaki ti spangak tin kajing im ya kata kajing im lapin I haba pau bat ngila yo I yaka bat ngi ai shaki yaka ban penbena haki happy yak kajing im bomjkun kabala don bat ukpu bat ya kabala pen I hangi bap pau ya kata kaba ngila yu I bat ngila yo sngew ngi penbena hapiru knang ba pindu bias log lang bat ngi bat kajinga slog jong ngi kalong bat ukpu lem bat ukun jong u Jesu Christ bat ngi tho ya keni knang ba kajing kemen jong ngi kan dublong pura kakten jong try Sang kandai punyau nomor nyau spa prapusa. Nyau spa prapusa. Yang right antifon baat. God
blay, deep in Benaya me ba me long will try. Kakanun bada Burom John ki Apostol, ki Roya me go try. Hallelujah, Hallelujah, like Utrai dan ringkat bat pi Gabat Hero, Kajing pula naga gospel Bakhuid kat kum Ïoanis ka Burom hame kutrai Ha kasngin kong jong ka Taïew ka Maria Magdalena kalamare bat kalalej Shaw Simon Petrus baduta we padusunran uta ubau Jisu it bat kalaong haki kila shimno yotrai na jintep bat ngimtip hae kilabu yu kum tau Petrus ulami bat uta we padusunran bat kila lej sa jintep baro arngut kila yamare lang Henry uta we pat usunran ulamare kamsted ban yau Petrus but ulapoy ng kong hajintep but uladem but pet shapo but ulayo I yaki jain linen basunjor hangta Henry shem rung shapo Taïew Simon Petrus uba labud yu ulapoy but ularung bet shapo jintep ulayo I yaki jain linen basunjor but ka jain ka basop ya ka kli jung ka bom shem don lang bat ki jain linen Henry la kliap ya ka la ka jong ha ka wei ka jaka ti uta wei pat usunran uta bala poineng kong hajintep ula rong ma u ro ula yo I bat u langei ka gospel utrai Virginia Ro Yameko Chris. Kohan men ko para ha u Jesus Christ menta Sngi ka Balang ka ay ng IP kalat ban pusan sepang ka jing im jong u Ïoanis ubade Apostol bad unong tho ya ka gospel but lightly kisuti kijung but ka kitab jing pen pau Ïoanis Bakhuid ngitip ka jing im but ka jing day jong Ïoanis but u Jisu ngi khod yu u day u Apostol ba e temensim jong u Jisu Ïoanis pen pau ya kata ka jing kabat hemen sim jung yau Jisu lengba ka jing im jung lengba ki jung hikai jung lengba ki kam ya lap jung nadu basdang ka jing im jung kum Apostol hadu ka Sngi bakut jong ka jing im jung uyai ne banlong uta ubi tam ne ubi hemen sim jong Jisu shem laino shem lalandet shem la pet na janu Jisu Henry uyai ne uyai sa hasanda jong Jisu den mata gadau ba ngitip ha ga jinglong barang ba jung ha shwa bakut jong ga jing em jung sha panrangkang par ha ka wei ka dolanong ka bakol ka bangi khot ka Patmos sa hangta tat hadu ka Sngi jong ka jing yap ka jung kane ka jing em jong Ïoanis ubade Apostol jong Jisu kohan men ko para ka jing em jong Ïoanis ka khot ka were ngai phiro ba ngin I yau Jisu kum ba e mo klempep ka jing jong Ïoanis yau Jisu ka pelong yu banlong uta ubai tilut yalade ha ka kam sakri ya ka jing IT jung ban sakri utrai ka pelong yu ban lej keleng ban yalap ya ka gospel bat kum juru ban tho ya ki jin tho klempep ka Balang kam khot kam were ngai pi bangin long kum Ïoanis tek ban tho
ya gospel ne ban tho ya sithi ne ban tho ya kitab jing pen pau Henry bangin budin ya jing em ba bha jung u nong kong de shabe ha kan ek step akwa ban khot ban wari phi bangin bud ya din jat jong Ïoanis kadai kane ngio I ba ha kamit bala kemno yo Jisu ha ka per ga samani baro ki apostol ki phet na u Jisu namar ba kiting yo ki sakem lang rengkat badu Jisu Henry ngio I ba Ïoanis udan hasanda jong Jisu haba u Jisu lapoi hakaying upilat kat kito gijing sha sitom jong Jisu ki apostol ki pedri namar bakiting Henry u Ïoanis u be itamen sim udan hasanda jong Jisu u klam I yo Jisu hoy klam pep umlej ban kdub umlej ban yarab yo Jisu yolat ban kran yo Jisu Henry udan hasanda jong Jisu u Jisu yo I uru yo I lot ya baro gijing yomat gijing jinjar jong Jisu ban ngi yo I hakapor bo Jisu u khlat hajrong lum kalbari na jrong gading pna u Ïoanis u yeng hakajat gading pna ko hanmen ko para kanai kadai kata gajing yai ne kanai kadai gajing yai sha kanai kadai gajing it kanai kadai gajing e jong u Ïoanis Bakhuid wa apostol jong Jisu de yang abadi phiru ko hanmen ko para ngide ki khun ki be ki bathon jong u Jisu jong oblei de na mata gadau ngide ban budin ya kine gidin ja jong u ban yai ne ha gajing em jong I ban yai ne ha gajing it gajing yo Jisu ban yai ne ha kita gajing sakri jong yo Jisu ban yai ne ha kita ha gajing it gajing yo ngiken mau ba abau Jisu hikai sepang kayu keres sepang kayu keres baro ki breu ki phedno na u Jisu we pa we ki la leit no jangai no Jisu u Jisu u bo ga jingli ha ki apostol ga jungu phiru phikwa lei no u Petrus u Jubab nagbanta ki apostol shano traingen leit me medan ga ktin bom jukut me medan ga ktin jingim u Ïoanis u Sngi ya ki ktin ki ba u Petrus Ukren den mata gadau siam laino ya u Jisu u yaine u yaisa harangkat jong u Jisu den mata gadau ko hanmen ko para ha kanai gasngi ngakwa ban khot ban were phi sachisin to ken ngin budin ya kine gijing yaine jong Jisu ha ka jing em ga junga ga jong phi ngin salap ngin sa shem shubun e gijing jinjar shubun e gijing penshoy shubun e gijing tunju Henry kum u Ïoanis ngidei ban yeng hasanda jong Jisu habangi pe yala ka jong gijing em habangi yomat gijing e gijing sitom ngi kloi ban phedno ngi kloi ban I no yo Jisu ban bud ya kito gijing sniu ban bud ya kito gijing snobha ban bud ya kito kiba ai jing kemen yangi tang siklip mat tang sipor ko hanmen ko para kanai kadai ka jing khot ka jong Jisu bangin yai ne rengkat badu walada ngiyomat ya gijing e gijing jinjar jong gijing em walada ngiyomat ya kita gijing tunju ki baharu kom ha gijing em gijingi ladang idon ha gijing suk ngidei ban yai ne ngidei ban don hasanda jong Jisu ladang idon ha gijing pang gijing sitom walang idon ha gi jing jinjar gijing sosat ngidei ban don hasanda jong Jisu ko hanmen ko para to ken ha ken klemat nginai ti la dei ho Jisu ngin duai po Jisu nai borengi un Christian yangi un panklan yangi bangila ban bud ya ganuk sabha jong u Ïoanis wa apostol jung u bangilong kita gibi e ki bathoing jung u ha kana ka parthai bad ha jung em lawe jungi en yo Jesu Christ Jinam lai jinam amen jong ngin phala la ga jong ga jingej ngange Kau blai kwa jan bor baro chau rap ne kinto pada Jesu Christ kun mama Yesu utrai jumi ya rabo na man sem Bakhuid ya kan kamaya tesuti wasal bena popentius pilatus na sanap na yu la ya ba trebu la ya shkibya ha gasnge ke balai la mi pan ki biya ula kiu shabneng usong shkamal blai kwa dan bor baro unong tau ka na ban besar bi biya
ngange dah man sem Bakhuid hak Balang Catholic Bakhuid hak jing selok Bakhuid hak jing ma bagi pop hak jing lipat kado pada hak jing embam jukut amen Laispa drupusah Tuduai ko para baga jeng kenya jenga bat jong pi kan long ma priang hu nak ma do blai pa badan bor baro to try ding jing nyari ti jong pi ta ga chi ya ro ding jong jing doi ki badan Balang ko joi jong baro wei ko try ngi kerpat topan khu yai kine ki jin ai ki bangi la terua bato ai bakane ka jing bam khawai mit ngin la ban yo ya ki e ki baburi jong ka ktin bom jukut ya ki ba me lapan pau ha wa Apostol jume Ïoanis na kane ka ju hi kathlong dau Chris utrai jungi amen utrai dan rengkat bat pi token te wela ki danot tongin ang utrai blai jungi da shisha kalong basong hok bat ka badai ka dai ti jingi bat ka jing panem yangi haman la ka por bat ka jaka banangu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jukut namar ha ga jing maya jong ka tin ka balawan leng do ka jing shai bat mai jong ka burom jong me ka tan sha nya ki khma jong ka danot jungi knang ba kumbangi thu yaw blai ba paw hangi an kring ru yangi leng ba jong u ban e ya ki bangim la ban yo i bat namar kata rengkat bat ki angel bat ki ark angel ki cats em bat ki hima bat baro ki paj berlen bat ki bor jong ke beneng ni ruai ki jing ruai ro ya me ban ngi pen bana klem sange Baku utrai ulai ki pan leng percay sawada ka burom jong me Hosanna, Hosanna, Torah, you place your throne. Hosanna, you let you know. When you're you bawan, naga ketengu try. Neng percay sawada kaburam jong me. Hosanna, Hosanna, Torah, you place your throne. Hosanna, you place you now. Dashisha melong Bakhuid ko try ka thamay jong ka jing khoj baro. Namar kata ngi kerpat yame topan khoj pen kentang ya kine ki jing trwa jungi dag bapha yaman sim jung me kum kam jer halor jungki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jung utrai jungi uji sukris hakapor beladi no yo badala kamon snge bha ula priang ya ke jing shashitom
ula shim yok pu bad gbaingu yame ula kriai u badalai halagis ran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakba nit na kabanta jongpi ha ka ju kar kam enda lalaya bam ula shim yakukuri bad gbaingu biang yame ula ai halagis ran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong ga jutang bathamai bat bom jukut ya ka ba en panme na ka banta jong pi bat na ka banta ki babun na ka banta ga jing ma pe ki pop to le ya kane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing e Kata sin Bangi bam yu ne upu Bangi di nakane kakuri Ipen pernah kajing yap jong me kotron Tada du men Namar katra ngi bapan manta ya gajing ya bagajing mi pa jung u ngi trwa ha me ko tra yuk po jong gajing em bad ya ku khuri jong gajing pan em ngi dai ngu adam namar malanyo yang ngi babet ban yang akmat jung me bad ban sakri yame da ka bas ngret ngi kerpad yame bangi ki bayo banta hakamat bad kasna mo kres ngi long ki ba lapan yatali ka we dauman semba khoj Tokan mau ko try ya ka balang jung me kabla priang ha satala ka perthei ba to penjanaya ka ha gajing ej rangkat ber Francis ukpa ba ko jungi wal bad marwen u bishop jungi ka kan hon ki bishop bad baro kileng do tokan mau ya isha kri jung me I yu se biaran tong I ba mela khot salade na ka ne ka perthei to ai ba ma I ba yalong ka we ba do khon jung me ha gajing yap kum ka jung u in long ru Kawai badu haga jung mi pa jung u. Token Mawkhlam ru ya ki henman ki para rang bad kan thei. Ki baliothia da ka bakerman haga jung mi pad. Bad ya baro ki balaklat no haga jung isnei jung me. To priang ye ki saga jung sai ka kmat jung me. To isnei yang i baro ngi kerpad ya me. Barengkat bad kamaria the soti Bakhuid ka kmi jung ublei. Ujisa Bakhuid ukorem jong ka ki Apostol Bakhuid bad baro ki rukhuid. Ki belapen sngobha yame pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalam ha gajung embom jukut bat banginira bat pandan burom yame daw kunjung me uji sukris dau lembadu bat hau kan long ame bleu pa ban bor ha gajung long ka we jong man sembakoj baro ka burom bat gajung ro chunam la chunam amen Abangi duai kana gejung duai ko bau kres lah hikai yangi ko hanmen ko para to ke nginai ti la de hau jisu bon simti yangi nang ba mangila ban bot ya kanuk sa jong Ïoanis Bakhuid Apostol jung u ban yaine ada bokot kasngi jong ka jung em jungi ko pa jungi ba ha beneng kalong ko Bakhuid kerteng jung me kanwan ka hima jung me kalong ka mon jung me hak ndeu kum ba ha beneng Patama bini kerang sini kumbang nurung mapi ke belas ni yangi pada wajah lam yangi syaga jeng pensoi handrai depan laj yangi nak bas ni to pen laj yangi ngi kerpat ko try nak jeng sni baro aga jeng sebon jeng me to a jeng suk jeng sanya ke sni jengi kenang ba da ga jeng rap ke jeng sni jeng me ngin lai barabor nak pop ban ngin yo jeng da na ga jeng jenjar baro kat ba ngi dengap kemilen ti ya gejeng kerman Bakhuid bad gejeng wan pa jong nong panem jungi u Jesus Christ kalong ka hima gejeng me kabor berkaburam junam na junam kotrai Jesus Christ me belong ha ki Apostol jung me ka jing suk ngai api ka jing suk jungang ai api wat pe ye ki pop jungi hanroi gejeng ai jong ka Balang jung me bad gejeng subon jung me ta aya ka gejeng suk bad gejeng atali ka wei kat kum kamon jung me mame
ubim babasan syar junam la junam. Amen. Kajing suku turai kanan barabor rengkat bat pi. Ong ini terwaya kada kajing suk iwe ha iwe pat. Kajing suk bat pi. Oh, Balang, bagi kami Hak mi kulang broad jong blay, hak mi bukin no gipop jong kapertay. Suk yang ig bala syakot, syakane ka jong kawai jong kulang broad. Ko kerat kam syong hok man rum po ke yang junga, rai syong tang jen kaman sem junga kam sakia hi. Kamat berkesnam Kris kan rib kelamingi syak jong embom jukut. Amen.
ke step so je se ni wana khma chume ni ro yame ngis ngu yame ni mane ni penan Burom yame nag benta kane ke klimat ka bakal bang ke malai yangi ka balan rong ha ka danot ke jingi balawan roman shong ran kal bangi ang ba kamet bat kasnam ke jume jisu ai ba kane ke step ka jing pedang jingi ya kamet ke jume kana pan klan yangi kana ai boringi kam tame kane ke sngi bakal bang jisu ia duai nak benta kitol berkerpat ke jing duai jingi badan kam ke jing duai ke jingi Mamaki kan yo pedang kita ke jing berku ha ke jing jingi ba malagasni kam tame jisu ai boringi krisyan yangi pangilaban ini ha ke jungi yame ha ke sikri ke jungi yame kumbau Ïoanis Apostol jungi ula khot yangi banyine ha ke ta ke jungi jisu ai boringi jisu krisyan yangi jisu yalam batilenti yangi nang paskem ke jungi yame jisu ai boringi tong ini aduai Tuangi kerpat ko belai badan baro balang ba kane ke jengmaya ya ke bangi lapan menta kaktien ke balawan lengdo ya ke balapan bana daw Apostol Ïoanis Bakhuid kan shongsa hangi barbor daw Chris utrai jongi amen utrai dan rengkat bat pi ubelai badan baro unkerku yepi ukpa badakun badaman sem Bakhuid amen tole sup Eat bersyukur try dah kajeng emba bahar jong pi. Isungu ya belai. Nomor arpupra. Sing by Christmas, Burom hokpa berpun nama sim Bakhuid. Cimenta karabo jenama amen. Ini roh ya try Yesus Kristus jenama